Yero itry viewers mentang aku man ai fi kowe ka jing kai ka babun sin ni kum ki Kristan ni bakla kan kalian. Bat bun sin ngim juyo pediang now try namar bangiwan dakani ka doknut. Tidak sengak bahan bangan batai pi mentang. Bap ping sengau tu ban kala ka bamot no nak ka bangi jule dia ka ba ngaru mensyang ajule bat teng-teng ladang miyet bahai kan ka doknut jungi ni persyang ban lek unta. Kabar kani ka jingkran jonga kalong ba ublay day ublay ubakwa ba pinpendan kam yu. Sengap ha. Ublay uday ubakrau uday ubathaw ini kwa ba ka jingthaw jung kan pendan kam yu. Hi hakaktin parang ngilawan ong God is a creator and he does not want his created beings to use him. Pisi semua ni am gani kau ketin Hindi gabang istamal, no? Istamal, pendan kam, no? Ublay umday bangin istamal yu, bangin pendan kam. Hendrai day ublay kan uban pendan kam yang ni. Bala daging soto gani ganong rembun na pedang jopi. Gibapet gani video bisa kut haju bat pimyo pedian kai namar ba pimut ban pendan kam ya ublay. Ublay mendai ba an pendan kam yu hendrai ba un pendan kam ini. Tidak day ba un pendan kam ini ngap dan kat tu kat ni ke jinglam. Bangan batai bahasa IP men kani kamot kumno ban pendan kam ya ublay. Ngalak ju syakri bun ha mentang ngalak syakri ya ublay bang aju kenduk ki jat pakijat ki beriu ki ba ngalat ban syakri. Ai kenduk ki jat pakijat ki beriu ban syakri dan ki beriu kiba yet ya ublay tang ban yo ya ka jingkat jingkia. Ki let yet ya ublay ki yet ya ublay bat ki sedang ban yet ha ta ka jinjar ki tang bakin yo ya ka jingkat jingkia. Namar ki stam. Kaba ar haba kidan ha ka jingkerdu ki sedang ban yet ya ublay. Ki sedang ban pan ublay bakidan ha ka jingkerdu. Ki penlong ya ublay tang kum ka ATM. Sesuatu kurang tangkum ke ATM ba kin pendan kam yu. Ndrai ka Bible kam syen ya la tho entah. Mat ka dau blay jengai nak kinamar blay i ya ka motif. I ka motif ki jing tmu jong gidok not hapar ba ki jinjat ki yet yu blay. Ndala yo khia. Blay la pen khia ki klat no yu blay. Ki syu penlong yu blay tangkum ke ATM. Ndrai ka ba ka Bible ka ong. Pina puli naka Bible naka gospel u Yohanes nang basa bo Jesus Christ ni katakan nang Samaria wang ba ublay ulang mensim pakadai ublay ban mani ha mensim bat ka jing sisa tu ublay ukpa ba penang u yet udah yet search udah yet kata search udah yet ya kita ki beriu ki ba mani ya ublay ha mensim bat ka jing sisa tak kene ka kentin mani how blay ya blay how mensim ka jingsha but blay menta uyet ya kita ki beriu ki bamani ya blay ndai ki bapenan kam yu. Let's say if tak ya kan video pila ban yet bala deal di hatu ngamani yu blay ni ngasu ngamut ban penan kam ni blay ngamut ban istimal no kan ka pertai menta ki bun ma bagi istimal ki use ki beriu ki manipulate no imut ban manipulate yu blay ni ban lay ba blay ndai kumno fi mod ban manipulate yo ublay wa ilat ye bangaru ngai thu misyang ala judan kata ka rukam ba ngam sngau thu ikini ba hadin ka jikla ka bomot ngapain sublay ngau try me ngadang sa thu ikini gi nong rem jo ka Bible nasang su thu ba u try ublay jongi uyet ye kita ki bang mani pila wanong ba pila syaki praise and worship team pimani yu blay ngam janjing persyai katu lada kadai nadu kadok not kabla kala sisa ngam janjing persyai ngar ma praise and worship team rai katu kamut tang ba pilet man mani fi ruai ki jingruai fi ro itrai rai kadok not kamdan pi sedang istimal yu blay katu pediang hon ngam rahmat rai kai kata kadok not ka ba mani sisa yu blay kadok not ka ba mani sisa yu blay kadai ba hapadang ki jing
apa yang kijing ele, apa yang kijing kerdu, apa yang kijing yak rikla jumpi. Pim kena ben you belai. Pim kenyum you belai. Bat pisau tu bau dai belai batau. Wat la kadai ba ngin hap yak ya kading. Jong kajing tenju kumbau Shadrach Meshach dan Abednego kiat yang tu kading hanrai kim shem estamal you belai. Kiong la dau belai pelat yang pelat ingi ngin mani bet you. Nama harus iam ne bukat besar wang ne wang mendai ban mani syuk ino giblai. Dai tang yang katuka dur katuka image lagi ok em nginum bow down dan nginum dam man yang katuka dur belai. Bat kiong la dau pelat ingi ngin mani bet you bat kila let shaduk ka lawar ding no. Let's say pidang yang kendu ya ka jing tenju menta ka lawar ding pi knyum na kumnu belai rai pi ai mani bet nya. Taka dau belai menta la bun la duna bah ki brio. Ki bamani you belai. Ji suruh tip ya kata ma bas duna bah ki bamani you belai. Taka dau belai udah yet biang-biang ya ka doknut jong ki brio. Ki bamani you belai. Let's say dan na prang jong pi ki bam pat tip you belai jong ka Bible. Mereka doknut jong pi kayet you tau belai ba im. Apa dang ki jing jenjar pi dua you belai. Bau belai udang yet ya pi ngarang. Udang yet. Ya kita giba mani you belai human sim ka jing syabat pi terang banyo no you belai. Let's say viewers na pedang jong 4 tip you Jesus Christ nang ong nang ni. Let's say dan na pedang ki viewers giba pet ini video bar giba nang sapet giba yet shisha you belai na duk not. Nai pindah yo slow ya kan ni YouTube video mga keren ta. Let's say pidai pi yet shisha kon Cornelius. Cornelius haga kam ki apostol kal nang ba shipau. Lai tu bawa Cornelius dari bawa yet bahayu belai hari awat dua umpat yuk slow yang gospel dari belai umpat yang kadok not mana bawa Cornelius bawa yet sisa yuk belai kadok not ban mani yuk belai ban ulah pak yuk Petrus ban let yalap yang gospel let's say pila yet yuk belai kadai ka YouTube video kadai ka mga penli kadai bawa belai yuk dan ka jing temu ba lembah kadai ka kubur ba pin pai no utau belai ba piet barok sikata udah Jesus Christ baru yet ya ka jing mani jong fi udang yet dei ma u ba yet tang ada pi poipet ya ka YouTube video ban mani no you belai how men sim bat ka jing shisha di wat tharai para banget wat tharai ba pinyo ai na u belai lada pimwan da ka do not ban worship lani ban le you ban mani udah bikin mani sim tak gitu ki real start ublay open pa itu ki real start laingot kimday kibala along kibala yet yo kibala tip yo Jesus Christ kimpa tip kidi real start ray ki yet da ka jing temu ban mani yo ublay amday ban penan kam nakataka daw ublay open pa itu bat kitu ki laingot ki real start kilalap ya Jesus Christ yo kunong Jesus Christ bat kilawan ban mani dem mo kila ai kiwan ban mani ki ai gitu ki jing ai ki kiwan ai ya tu ka ksiar ka frankansan ba ka mer no kiwan ai gitu ki jing ai mar kiwan man mani dia ublai upat thu bhai ka do no jong upat thu doang mental si piang piet yo ublai tang ba unlong penlong successful fi hakikam ki jam piet yo ublai tang ba finong successful ha business piet yo ublai tang ba pin yo ki personal benefits kan kamla ban long ni hap bahabi yet yo blai habangi mani yo blai human sim bagi jingsha un penya ingi kalawar ding un tenju ya do no jangi hadu ngi syakri ne habangi ya pedang jing e ne ngilan no yo blai ne ngi keno ban yo blai syuang bai bau blai ai kata ne ha bau blai sedang ban tenju ingi hatu ga jingat kadang dan em hau tenju de para banget syua ba pinyo ingi jingker ku no blai la kalong habak kenjaman sim na ha do ru kemau pimla ban bypass pimla ban chu ya shortcut nong pimla ban thiet yo belai pila tang ban mani yo belai pet ya ka jing mani jo pipet u Jacob koran sha ndai mga koran ni na sha nang ni ka shiti show Jacob koran nang basaw kat khat kabalai ko ong ni ko ba ar balai ko ong ni pi kwa bat pimyo pi penyap no bat pi sngo pi hun ti pimla banyo pianya bat pi le thman roi pimyo namar ba pimpan
Pet, kebalai pet kong no. Pipan ti pimyok pediang. Sapsa pipan ti pimyok pediang. Naba pipan bomday. Kenang ba pinyok penlutkan ha kita ki jing kuak berai jong pi. Okay? Ngipan bomday no blay, ngimani bomday blay, ngimani hiru. Ngisulet uji sekolah suang pimani yo blay tang dikira miang center. Mereka doknot ka jengai. Ni. Hatu ngilak dan em ya ka doknot ka bamani syusha blay. Hatu ngiit ni em yo blay. Ngirok ni em yo blay apa ki jing jenjar, apa ki jing tenju. Ngirok ni em yo blay apa ki bagi hak banyak lenti. Ngirok ni em yo blay. Hatu ngimani shan em yo blay. Hatu ngi sengopuk ni em bau day. O nong pen em jongi. Kadang ngimani yo blay nganong bangi syukwak tang kita ki dream syang fi kirang jengai na fi. Baik ngan ai kan nuksa kumno bau sim debet no unong ruai sam hang ni urang ba jing ruai sam uang kumno bapin yok pediang ni ka jing kerku no blai piap dan piap ya leng ba kani yang yelet nak sam nru pun riu kat khat ka bakhat riu ter ngan puli fi wang ali batu snow pi baro ki ba syap ting yo blai ndai tang bangi ban pendan kam yo blai regi dan kam shwa ban syap ting yo blai ban syap ting yo blai ka tin yo blai ka ang ka jing syap ting yo blai ka long ka jing sedang jong ka jing start mat ka bakiar no na ka basniu hatu pila syap ting na yo blai pila kiar ni em na ka basniu pila tela ka bamot pila apply ki pop pila pen bet nya mi hilti pi pen bet nya mi ka motif iwan syakri dah kan ka motif. Hatu tang ban yok jing mentoy ne ban kiar nak takabas ni ban long align ni ban ya dai dor makan dia ketin jong blai. Tong puli syo khat nyo kino ki principal wang ngalak ang hu dalaka shintur bat layaro pendan buram yu dau tlit jonga. Kan. Nang tawang nu wang ladangan yo ya ka jing bam hak ala ka nut utrai om snow. Mereka Bible parang wang lada ngala set ya kata kapop akan doknot jengau try snow. If I had not confessed my sins to the Lord, He will not hear. Ka Bible parang ko ladang am simla pla no ya kita ki pop jonga ublay snow ya kata ka jing duai jonga. Nakata bun sin. Kang blay ba pimyo ya kata ka jing ka bapikwa. Blay ba pimyo ya kata ka bapikwa namar ba piset ya ka pop. Piset ya ka pop. Pimwan mani blay. Pisukwa tang ki jing bha bo blay mle nakren ki bri jong blay pin kala ka pomot pin lech ka jing pen baptis hadin bala kala ka mo pin yok pediang men sim khot pin tre pikwa betang ba ki bri jong blay ken kerkhu kin bu khti bet em kamla ban bypass ki jing kerkhu ki lang ba fim hap ya yang bau Jesus Christ hap ya kan ga jing pen khot ya ka pop hap ya kan ga jing mak pop hap ya kan ga jing ibu khot hap ya yang ba ki jing tenju tangin pulis su kat bakandai wong hanrei da shisha ublay ulayo snow ula snap ya ka ktien ka jing duai jonga wong no ula snap hanrei da shisha ublay ulayo snow ula snap ya ka ktien ka jing duai jonga tulong balakar khu ya ublay ubam shim lapan paino ya ka jing duai jonga lam ni ya ka jing isnei jong una nga fi balay unu nang ruai sam wang mau blay simpan pai no iki jing duai janga namar balay ula det te banyak ya kata ukamburi te ya kata kapop ukamwan te da kata motif ba un istamal yo blay ne un use yo blay ne un pendan kam yo blay handai lawan da donut ka papat sim laburi ya kapop sim laburi ya kapop sim laburi ya kita ki jing bam hap ka donut sim lawan da kata donut tang ban syo benefit rewan da donut ban pai ni kita ban penyadai ban wan chaka alignment ne ban wan kat community biblical principle na kat kum ka tin jong ublay kada kata ba ublay usngov ha ka kasakaway ka pain ngin puli nakat khat kani kalnong kisam lupun riu khat ka ba arpuat kumno
ba ublay un penan kam ya fi ba unyo snow ki jing duai jong fi kadai sakawai ka point kadai ba pinhak banya leng ba ya kan jing tenju ka ba me ding ka ban penlong ksiar fi kum ka ksiar kadan ki jing jabok hidan ki impurity sa dok not jongi haka ksiar ru sya bakan pernai kadan ki impurities ka ba hak banya leng ba kading teng ngiru ladang idai ban yo ya kata ka jing juba hak jing duai kadairu yangi banya ya ka jingya inti ban perang ngi kum khsiar pat ka ti jong belenga kran fi ngi biblical principles kat ka bakhat a kong mela pensyong kulai ya ki briu halor ki khli jongi mila let lengba ya ka ding mat lengba ya ka hanrei mela walam no yangi sya ka jaka ka bapahu pat menta bun bagi briu iwan ki ong mo hilak ban ong ya kum no hilak ban khat bakshan dan pastor ngam kuslai tan kata ngam kwa ita gi title ngakwa tang man yathu ikan ga jing sisa pi khat kumnung nur khat bakshan biang ni ti yang bakshan penduai si bengin yo jing kerku ki kwa quick jing kerku tin parang mo quick promotion mo ki kwa quick promotion pi ki kwa no hang tung tu ben yo jing kerku rekim so thu baka jing kerku jong blai kadang kanong rem bah ben penya lada ublay ukur ku yapi halor kapop manang pi usutan un sayo la yapi man ukur ku yapi kapop pin sa sarong bat pin let senan sa dujak dra ublay kwa ban le tau kwa ban penya fi ka ding shwa ba pin poy ka taka place of abundance kidap duai si iki kam ki jam janga bangan man rice that an ai ngan ong pi ngamla ban duai ta ngahap ban yalap fi ka gospel jong ka jing kala ka bamot ka gospel jong ka jing pen baptis ka gospel ka ba pinya ya ka hak ka gospel ba pinya ya ka rikla ba pin syak tanju namar ngar maya ya ka ju proses baru ki beri jong lagi ya ju proses nak kira ni fi ka ni YouTube kadan bor namar belai ngaya ya ka proses ngarang ya mentaru para ngat ya ka proses dia ka ju hi usim de ya ka ju ka proses pe wong no wong ngan ban diang wong bela pensyong kulai ya ki beri halor ki klik jong pin sa syak syong kulai pin sa syang kulai kan poi ka por puang try ngam sokwa syuk ban syakriya me ho ki beri ki syang kulai kat bangang jan syang kita ki jing janjar kinangwan ki beri kinang le ben ngi kinang kren kho ingi try ngam sngolak syuk handai tu tip pi badai kan ni ka proses lada pidang ya entah kini wiwas barang ya entah kamut bau blai unsa pen poi fi sya ka jaka jong ka jing pahu aman makna pikwa jing pahu pikwa ni am jing pahu ya kalti jong jing syong kulai hakim beri pindayak kan ikan mi lut gitu ki impurities ngau nak dok not jengi mensyua ba pimpak kala mumut la de kilek ki beri retaliate pen pai da ka basni keren bitar kin rei andala pen syong kulai blai pi apa pikwa banyo jing kerku pihak duai kinong syun jong piru kan poi kata jaka ka ba pin hap duai kinong syun pin ma i bo syun jong fi change kan dok not jong fi ba pin yok pedang ni tagi jingkerku ba pin yok pedang laki long ki jingkerku ba kenjaman sim ding kong bat kata ka dok le kan satu hi tu jerap bun penyak free ya kan dikalti jong ka jing syak syong kulai bela pen syong kulai ki beri halor ki klik jongi pat halor ki klik jongi nila let lengba ya ka ding lengba ya ka ki jing tenju ba be ding dan viewers ki barang syak tenju ka bat ka ding ba syak syong kulai tu comment fi ngani ka por ngakra di fi ni ka video kan ka dia mentajong fi bat film quit what quit pet kala jan ka jing kerku jong fi wong ba ka ding ka hanrei mela walam no engi sya ka jaka ka bapuhu pinang don ha ka lenti ka jaka ka bapahu wat mot pin yo jing pahu la da fi bypass ngani ka lenti ka ba blai ubu pet dalak bet nang ta pindalayat akat khot ka khat lai wong ngan wan syapok ka yeng jong mi daki jing ai go thang ngan sil hame ki kular jonga tiba kirim yang sentur jonga kila penni bat ka sentur jonga kala kren men bangaladan ha ka jing jenjar ngan ai go hame ki jing ai go thang dagi basngat bat ka jing ubi thang kilam senrang bat ngan ai go daki masida lam ki blang bat haba pilak poi ha kan ni ka jaka jong ka jing pahu kan mau wat kelet ya ki jing kular jong pi yo blai namardan ki bri ha baka jinja ki kular yo blai tra ngan le enta pelat jangan le enta dalak yu po ya ka jing pahu ki kelet ban le ya ka ige baki kular blai semua tenat ya kata anu gai ba pilak kular pan blai ban pendep ru
Boleh lah pelat fi nak jing jenjar dan kibri kibla dan hajaka ka bapahu. Viewers para banget. Ngapen kendit fi minta. Fila ya itu jing jenjar, fila boy hajaka pahu, pilat ni ban kerku yo boleh. Kalau ban long haka spak ka pau jong fi. Pi iPad nem su boleh ka kam jong boleh. Ban penyar ke hima jong boleh. Fi ai nguk thang nem, pi wan pat nem nak amet jong fi ban ai ko majiknya ai nguk thang. Upol wong baka jing kenya ubi kadai kata ka ba ni wan nak met jong ban duai. Mo ban ai kenya ka jing ai kenyu kenang ba nak ka met jong ni penlepon nem ban duai boleh ni pen piap tren nem kan ka met. Ne pi ong akriak pelat ngakut ka net tren sakhi duai sibet. Kata kamla ban long fi pen pai pat nem ya ka ai ko boleh la le. Ne pi mot ban su istamal ne ban pendan kam ya ublei tang hapor ba jenjar. Nah, kerana fi daga jiki takana walang dar-dar ka message. Ba pinyo o cingker ku ki message ki walang dar-dar. Ki pen play ka jingkang. Ka ba ladang na syukran fi tang ki message ki ba snobang. Pinumla ban ai dar-dar ka jingkang. Ka ba setan kang. Lagi message ki ba ai dar-dar kunyo ka jingkang ba kang setan dar-dar ka play ka ban play. Ublay sedang ban play di message ki ba dar-dar. Semua tenat yang para banget. Itu ifi kajing sya bangar ayat lembah kita. Mga aingu you blay, ya ro you try. Balagba kita ka umbat kading lembah kajing sya syam kulai Hebreu, ya ro you try. Kawan kajing kerku ban mentang yo ban mani you blay de kita kajing kerku bau ai. Ngiyok ban iPad syafi bas ngayok ban iPad ya kan ka kubur syafi. Oh, ya ro you try. Tidak kuat ban tip gigi nong rem. Ini video ilang bak kiba lingkot palan. Bilang ka nong rem ka babun ka ba nakaktin yung playban hikay fi. The text, the subscribe ka video. The contact nga syan na drum I swear. Nakuha man ay fi kijing hikay kibada ka kiba kilong maulan na ay kordo. Ka ba fimla ban tit ka share rupa. Kijing hikay manaktin yung blay kijing hikay naka experience ka ba blay panya. Kijing hikay ba man sim ko ukuran hagi jing duay jman. Yaro you try. Yaro you try, yaro you try.